Ka jingkhublei step sa shisien pat ïa phi ki para bangeit kiba don ha ki ïing ki sem, ha kino kino ki jaka, ïa ka jingïaid lynti ka jong phi lyngba jong kane ka step bad ka sngi hi baroh kawei. Ka jingkhublei ruh ha kane ka por ka long na ka bynta ka Good News TV jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, kaba la ai biang ïa nga ïa kane ka lad ïa kaba nga ïoh ban ïasam ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka step kaba kordor. Para bangeit ba ïeit, kane ka step kaba nga kwah ban ïakren bad ban ïaphylliew jingmut ryngkat lem bad phi ka long shaphang ka kamra rit ha ka khyrdop bad ki tiar kumno ki ai ïa ka jinghikai ïa ngi. La ïathuh ïa ngi lada ngi pule na ki kitab kiba ar jong ki Syiem, ka lynnong kaba 4 naduh ka dkhot kaba 8 ter ter. Ngi shem ïa ka jingïathuhkhana shaphang u shakri jong U Blei, kata ka long u Elisha. La ïathuh ïa ngi ba u Elisha u dei u khun jong u Saphat, u nongrep, bad ma u ruh u long u nongrep. U im ha ki sngi bad ki por kiba slar bha, kiba syntuid ïa ka jingim briew. Hynrei hapdeng jong kita ki sngi, u Elisha ryngkat lem bad ka ïing ka sem ki dem diap na ka bynta ban pynleit jingmut bad ban pynskhem ïa ka jingïeit ka jong ki ïa U Blei. Kim shym la pynlong ïa ka ïing ka sem ban dem syiem ha khmat ki blei Baal. La ïathuh ïa ngi lyngba jong kane ka ktien ka jong U Blei ba ïa u Elisha la khot ïa u kum u nongïathuhlypa, katba u dang don bad la jong u shakri jong u, katba ki dang lur ïa ka lyngkha. U Elisha u ïai minot ha la ka jong ka kam ryngkat lem bad la jong u kpa bad ka kmie. Ka jingpyrkhat bad ka jingmut ka jong u ka long ba kumno ban pynbiang ban pynbit ïa la ka jong ka jingim bad ïa la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei haba U Blei u la khot ïa u, la ïathuh ïa ngi lyngba jong kane ka kitab, haba u la poi sha Shunem, u la ïashem bad u la ïakynduh bad kawei ka kynthei kaba kordor tam, ka briew kaba stad, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kaba ka la ïashem ïa u, ka la khot ïa u ban rung ha ka ïing ka jong ka, khnang ïa kaba un ïoh ïa ka bam. Bad kane ka riew kynthei kam shym sngewsuk ïa lade tang katne ban ïoh ban ai bam ïa u. Hynrei ka da ong ruh ïa la jong u lok jong ka, to ngin ïa shna iwei i kamra rit ha ka khyrdop, ba nga sngewthuh ba une u long u shakri jong U Blei. Haba u wan ban poi sha kane ka jaka, un ïoh ban leit ban psut ha kane ka kamra. Bad ha kane ka kamra, kane ka riew kynthei ka la ong, kane ka kynthei kaba stad ka la ong ïa la jong u lok, to ngin ïa buh ïa kine ki saw tylli ki tiar. Bad kita ki tiar ki long ka jingthiah, ka miej, ka mula bad ka dieng pynïeng sharak. Para bangeit ba ïeit, kaei kine ki tiar saw tylli ha kane ka kamra rit ki ai ïa ka jinghikai ïa ka jingim ka jong ngi? Nyngkong, ka jingthiah. Ka jingthiah ngi tip bha ïa ka dur ka dar ka jong ka. Ngam kwah ban batai shibun ïa ka ha kane ka por. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban pynkynmaw ha kane ka por, ba ka jingthiah ka long ka dak jong ka jingjahthait. Para bangeit ba ïeit, kane ka kynthei kaba stad ka ïohi ïa la jong u shakri jong U Blei ïa ka jingïaid lynti ka jong u. U thait. Namar kata u donkam ban don ïa ka jingthiah ban pynjahthait ïa lade. Lyngkot ha kane ka por nga kwah ban ong, ma ngi kiba ngeit ha kine ki sngi haba ngi im, haba ngi leit sha kane ka kamra bad kane ka jingthiah, ngi don ne em ka jingjahthait? Ma phi ki khun shynrang bad kynthei jong ka ïing, phi long ne em ka bynta ïa la jong ki kmie ki kpa? Haba ki leit sha kane ka jingthiah, kin ïoh ïa ka jingjahthait haba ki thiah. Ne ka pynlong ïa ki ba kin don hapdeng jong ka jingïaleh na ka bynta jong ngi ki khun ki kti. Ma ngi ki kmie ki kpa ruh, hato ngi long ne em ki kmie ki kpa kiba pynjahthait ïa la jong ki khun haba ki leit sha kane ka kamra bad ha kane ka jingthiah ïa kaba ki kin thiah? Para bangeit ba ïeit, nga sngewthuh ba kane ka mar ïa kaba kane ka kynthei kaba stad ka buh ha kane ka kamra, ka long shisha ka dak kaba kordor eh ïa ka jingim ka jong ngi, ban ai ruh ïa ka jinghikai ïa ngi ha kine ki sngi. Ba kumno ngi dei ban sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingjahthait ka jong ngi, ka jingjahthait haba ngi leit sha kane ka kamra. Ym ka ban pynlong ïa ngi ha kane ka kamra ka jaka ïa kaba ngi dei ban ïaleh ïa la ka jong ka jingim. Kawei pat ka mar ba kane ka briew ka buh ha kane ka kamra ka long ïa ka miej. Ka miej ka long ka tiar kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi kum ki bangeit, khamtam ki Khristan. U shakri jong U Blei u Elisha, shuwa ïa kaba un nih un leit sha ka kam ka jong u, barabor u wan sha kane ka miej khnang ban ïoh ban ïasyllok ryngkat lem bad u Kpa jong u ba ha bneng. Namar kata nga khot ïa ngi ha kane ka por, wat la ngi don ha kano kano ka miej jong ka jingshakri ka jong ngi, ai ba kata ka miej ïa kaba ngi shakri kan long ka miej kaba kordor, kaba pyni sha kane ka pyrthei ïa kaba ngi im. Ka long da shisha ïa kaba kiwei ki lah ban ñiewkor ïa kata ka miej ïa kaba ngi shakri. Lada ngi don ha ki jaka trei ki jong ngi, ha ki office ïa kaba ngi trei, ai ba ka miej ïa kaba phi shong kan long kaba kordor bad kan long ka lad ka jinghikai ïa kiwei pat kiba im ha kine ki sngi. Shuh shuh sa kawei ka tiar kaba ki don ha kane ka kamra ïa kaba kane ka kynthei kaba stad ka buh, ka dei ka mula. Haba nga phai dien ïa la ka jong ka jingim kum u khynnah rit, haba nga don ha ka ïing kaba ïeit ka jong i mei, ka long kawei na ki tiar kiba kordor eh ha ka ïing ka jong i. Haba i papa i la ong ban wanrah ïa ka mula, ngi sngewthuh ba don mano re mano ban wan ban ïashem ïa i papa lane ïa ka ïing ka sem ka jong i. Bad kita kiba wan ki long ki briew kiba donkam lehse ka jingïarap. Ki long ki briew kiba donkam na ka bynta ki kam ki jong ki. Bad ngi sngewthuh ruh haba i papa i ong ban wanrah ïa ka mula, ki long ki briew ruh kiba don burom. Namar ngim don ka jaka shong kaba biang ha ka ïing kaba ngi im baroh shipara. Para bangeit ba ïeit, nga mut ban ong ha kum kane ka por bad ha kane ka step, ka mula ka long pat kawei ka dak kaba kordor eh. Bad kata ka long ba na ka mula ka long ka dak ïa kaba ngin ïoh ïa ka jinghikai kiba kordor. Para bangeit ba ïeit, phai ha kaba u Jisu u rung ha ka ïing jong ka Mary bad ka Martha. Ka Martha hapdeng jong ka jingbun kam, ka wan ruh ban mudui ïa la ka jong para ha u Jisu. Hynrei u Trai jong ngi u Jisu Khrist u ong, ka Mary te ka la jied ïa kaba bha tam, kaba ym don mano mano ba lah ban rong ïa ka. Ngi ïohi hangne ba ka mula ka long ka dak lane ka dur ïa kaba ngin shah shkor ïa ka jinghikai ka jong u Kynrad jong ngi. Ai namar kata ba ngin sngewthuh ba kane kawei ka tiar ka long ka tiar kaba kordor eh ïa kane ka briew, kane ka kynthei kaba stad. Ka buh ha kane ka kamra khnang ïa kaba ki briew ki wan ban ïashem ban ïakynduh ïa u Elisha, kin ïoh ban sngap bad ban shah shkor ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Sa kawei pat ka tiar ïa kaba ki buh ha kane ka jaka ka long ïa ka dieng pynïeng sharap. Para bangeit ba ïeit, ngi tip ba ka dieng pynïeng sharap ka long pat kawei ka dur kaba kordor tam ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba ngi thang ïa ka sharap, ba ngim dei ban buh ïa ka ha ka shang, hynrei ïa kaba ngin buh ïa ka ha ka dieng pynïeng sharap, khnang ba kan ïoh ïa ka jingshai ha ka kamra baroh kawei. Namar kata ka dieng pynïeng sharap lane ka sharap kaba don ha ka kamra ïa kaba kane ka briew kaba stad ka buh, ka long ka jinghikai ïa ngi kum ki bangeit ba ngin long ka nuksa ïa kiwei, lane ngin long ka jingshai ïa kane ka pyrthei kaba dum katne, khnang ba ka gospel ka jong U Khrist kan ïoh jaka ha kita kiba sngap bad kiba shah shkor. Bad lyngba ka jingim ka jong ngi, ngin ïohi ïa ka jingshai kaba kordor ka ktien ka jong U Blei. Namar kata ai ba kine ki tiar baroh saw tylli kiba don ha kane ka kamra jong kane ka riew kynthei, kane ka briew kaba stad ba ka buh, kan long ki jinghikai ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ka jingthiah ïa kaba ka don kan da long shisha ka jingthiah ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingjahthait. Ka miej ïa kaba ka don, ai ba kan long da shisha ka miej kaba ngin lah ban shakri ha ka jingim ka jong ngi. Ka mula ïa kaba ka buh kan long shisha ka jaka ïa kaba ngin ïoh ïa ka lad ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka sharak kan long ka jingtbeh ïa ka gospel U Khrist ha kane ka pyrthei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Sa shisien pat, A U Blei, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por. Long ryngkat lem bad ngi. Kyrshan ïa ngi ko Kynrad ba ïeit ïa kaba ngin sngewthuh ba ka tiar jong ka briew kaba stad kaba buh ha ka kamra kaba rit ka ai kat kine ki jinghikai ïa ngi. Ai namar kata ïa kaba ngin sngewthuh ko Kynrad ba ïeit, haba ngi leit sha ki, kin da long shisha ka lad ïa kaba ngin lah ban pynphriang ïa ka lama ka gospel ka jong me ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Isynei namar kata long ryngkat lem bad ngi kane ka por kaba dang sah, kaba ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ngi duwai.